Wala giring Kristan na po kajilam meklaya kimi olat syu bane chi jing eseng haki mane nama ka jing khang dam makar India borok ka we na ka jing sapeng ka jing pang coronavirus kabla ne mentala kumbalai tayo kabla du no ban pelong ka jing eseng kamtam ka jing rakhe ka isa sonde kabla ki riung Kristan na chitalup ka perthei ki jura khe panen buram ya kabla kum kane ka sngi Heri pastor WW alang jangka mamo plang presbytery ila sami kene ka khubor jangka jimi pat syaki bangai lengba ka mekhlia rilum tung ini ngap sipor halor kene ka khubor ngamda kan mau than gi jingjia re kidon ki por ke bangi dang rit ngi kan mau ba kumno wadon ka jingpang kholera ke baki bri ke bon baki yap dan ki snong le ke ba yap dang ki yeng ke sam ke ba sa tang be arngot ke ba na ka yeng ke sam ke ya bet ka jingpang kholera but kila de ban yap iwe hadin iwe pat hot ki snam ke bangi ngin ngam kan mau ki propu tam kan mau bagian ke jingpang kolera kelasara nika akan nika rikasi jongi hi rekam jujia pada kombatia akan nika ri akan kipor ke bentah ka baka pertai par ka wei pada ka ma din ke jingpang stom kumba mat akan ke ski ke bentah ti segi don hi ke jingpang ke ba wan ki wei pat kiri hari India jongi ke jingpang ke bangi yo i akan ke por snam ke jingpang meningitis baki wei pan de kini pada kem da sapriang tan ki kut no tangkat tu ni por kat bagan ke jingpang coronavirus ni COVID-19 ke baki ong kani pada ka ya adu gin giski i ke jing yap ke bon ka long kum ka khlam ka bakrau ka palasar ya ka perthai hiba ro ka wai to kan ke mdai ke jing tunju yang di kristal haba ngipet ya kan ni ke jing sisa kalong ba ka don hi ka benta ban ong hang ni ba kalong ka wei ni ke jing ai men sim ngi kristan kat long apa long ru ka wei ni ke jing tunju yang i bengen skot ho kat no ba dor ka jing ejung blai namar ba habang yo i ka bakum gending ngi syam yo i ba ki bon ki parabang bi ejung ki to ki ba kim da jangai no blai ru mo ha pedeng ka bakum gending ka jing tenju pedeng ka jing e ki samat pan si jong blai mo blai habu tenju yang i dei bu tenju bangin ma ka jing e dei tenju yang i bangin wan sajan jong blai si ka la ban long ka jing tenju ka bu blai tenju yang i wi bangin so tho kum do ban wan sajan jong lay ka la kon long ka wen ki jing tenju ha ka jing em jong hiru ka ba kum no ngin nang ban wan cha jan do play ka jing em jong hi kata ka ba na so thu haladi ba le si ka la ban long ka wen ki jing tenju bo play tenju yang hi khanang ba ai maka tin jong play ka ong kat ka ba nga ye nga sneng na sempat ya pi ong tu ka la ba mut social ham ka la ka mut ka di bo play wan ba tenju yang hi dengan social ham kum do ban ka la ka mut ban wan cha jan do play ka kidon arar li ke ba ka jing yo i jonga ka bun sing judon mo ka pa ha ka wan ko sneo mot ka roi mot ka roi nai te ayo i don ka ba ki kristan ha ka jing yo i jonga ka ban kong long ba don pa de kini ki kristan ki ba long glass dang ban suki ki jing sakri uplay kim da las dang ban tha ki uplay henry ha kan ka jing lockdown ki kwa ko do ban le cha jing seng dot ngi i ba ki jing trang jing ki pri man taban ki jing uplay henry ka don hiru dong i pi la len ki don ki ya ji arat li ki ti don pate ki ba yo ni ka lat ban syong hayeng kum ne ka pan long hi ki ru ban jai tu ban ki jing jong play ka don ni ka bung kata im la len ki jing si sai ka ta ke henry ki bun hi te ka jing yo i jong a ka long pa ka jing trang jing ki bang het man ta long ba ki kwa hi ban ki cha jing jong play ban yo ban roi ban ki jong play ka jing trang ka man sim jong ki kadan rei ki don pade ki bakum ki taru ki ba ka jing sko jong ki long ba la shong haying ka pan long ki ba kan ma su wat ba ka yeng jong play ru rei ka nget ba ka ni ka khubor ka ngakwa ban ong long pa la kum no tungin kan mau pa nang ni cha khamat ngin nyai kan mau yo play da ka ngi kiu cha ka yeng jong play to ni la ong ru ni ki balang ki ba pher ka nget ba baro ki balang ki ba pher po ka sinat ke jongi la ne ki wei pat ki sinat la ne ki wei pat ki jat balang ki pher hi ki ba yasimenta bat ka sarkar hi kum no banya dai nu khnyang jing pang bat ka ei ka bangi kwa ban ong ka long ba la ki don ha ki yeng ki sam jong ki ken ba ban long jing dwai ker pang bat ha ki jaka ka bang pe ngai ru ban dan ki long ki yeng long sam ki le ka ta long ki ya kan mau yu blai ki ya dwai lang ki long pen ban ki jing te song ha yeng ka sam je pan long jing seng dwai mala ka sngi
hai ki long yeng long sem jong ki mut ke ei ka ba ka kwa ban ong long ba kan hi to ai kan yai ne bat pi ki long yeng long sem ki pra bangai bi ba phian yai kan mau blei ban yai kan mau blei ban yai duai cũng có yeng ka sem bat ngamar tin em ke jing persang jong i ban ong ya pi ban yai duai ki long yeng long sem jong pi ngangai ba bun hi nap ting jong pi pan buat ya kata pi le bat cũng mangila kan tu pin yai le ru nang jakmat bala pi don haki jing sem la pi mio ekalat ban ki jing jok play ru haki jing sem jok pi bu i jing duai kerpang ba blay unya lam ya kari kasi jong i ya ka jing shakri jong i play bat pa ka jinget jong i kan nom long ga bale no ei mo hapngi don hang no ru kan long ga jinget jong i kan scam hapngi don hakin gun ka chaka ta tip ba blay udon hasna jing komong kren ya ka ting jong ulong ba hali pi long i we ne an wot habi shakri u mo wa nga ngan long rekap la pi pi don ai jing ka sem don argut langut ai ngasem pi sakrio blay kan bawo jisu udan rekap pi hang ta wah ngi ki banget hi ngi skot kho ba ka jing duai ka de we na ki banta ke bala ban pelat ngi ni ki jing jong jing ya ti jing i ko ma tien jong blay ke ar kon kel ka kren shai mo la de ki brio jong nga ki pen ret ila di ki pla ke pop ki pen dem ret ila di wo nga nganyo snow ya ki ban ngan pen kia ya ka ri jong ki but ngayo i ba ka ri ha ka jela me khalia jong i hot i siam ba ka ri India ma won gi jela ki la yo yan ki jing pangan ri akan ki jela me khalia jong impen jela yo ngam aratin em ba ka jing duai jong ki kristan ka jing duai jong wei po wei banget ki badala ka jong ka jing nget jong ki ki niam ki ba per ka jong ki ka jing duai jong ki how blay ka jing kerpa jong ki yau blay mon pelat ni ki jing kalau ka wei ni ki benta nga don ke jinget ke scam bo blay u yo skauti i ka jing duai jong i habangi khot kar pa de u kum bo lo ngan pen kia i ka ri jong ki habangi i dem ban duai u ngamar tin u em bo yo skau i ka jing duai jong i but dei da bo yo skau i ka jing duai jong i ka penlong ya ka ri ka si jong i ba i jong i ka ri ka ba u blay u ya da mangila ban laj na ka jing pang stom but ka dei u blay u dang don ka jing ngi dang don ka jing i u blay u blay u dang i jong i ba bangi pai lagi kamat so to ot hagang isa nomor ba ka sarkar hi ka pet ya ga jala me khalia jongi kampat simadon kan ko jing ka jing pang system hari kasi jongi ka jala me khalia te habangi pet hakawai ka liang ka bai de ba kini ki ka rep ka riang la ne ba ki de ki nong blas ngi yo i sisa barata khang kum ne klon jis pa ka jing ka ba khrau ha hari kasi ba e jongi ot hari prathai bro ka wai hi but haba ong ban pelat no ya kasko kum bakan don ka ba bahatam ya kiru kadang baka kamai ke jing ki kan pet kan beng hendrei habang ipet na ka wi ka liang pat nomor ba kini ki state ke marjan jongi ong no kum ka asam menta kan na pedeng yo bun hi don ke pedeng jong jing pang kelas dang banyo ban mat unu kanang jing pang imla ban ong mong bakan ya jela me khalia jing ki ya ni jeng bakari asam abang ke jela asam ti ki borda jing ki bajan ke bun ti bla dangi pelat no i ke bung kuni lada ka sarkar hi kala ya ka ban pet benia ba kita ki ba wei ki ban wan rung sopo kinom de ban rung satanga ta hi ka bala ban kiar ndrei lada ki don pede ki jing laj luot ba ki wei pat ki jela ki wan rung hakali jela me khalia jongi ka don ki jing sos ear yo ba andang la ya kendu ba ki wei pat ba uli khnyang pang ula ban priang ru an ka jela jongi di wala kata rungi don kajing kermen bau blay unya da yangi but ka e ka pangakwa ban ong long ba la kumno mangi hi ngi di ban skot hu ila de kumno ban ya da la de na mar ka kanyang pang kam de kan gun ko bentah de ka de da ka bangila ban ya da la de hi ila ban laj na unu kanyang pang kumba lai kai da ka gini nakaliang jong ka ko ya khia mo ban dang yi gini ma se khmut ka jongi ban kumdu ban sat iki ti mde ban mi sabar than mde ban ya khlia ki brio mde ban ya jeng jan dang ki brio langila ban le kita na thai la da ka sarkar ka plaj no adien kan ka khat sautrik jong banai mo ban pli ki yo la da mangi ginang ban suma da la de trai kan don hi ka kanong hi ka babiang hi ndrei hakajing yo i barit jong ati namar ba la da kan ki khanyang jong pang kadang ya kum de te kadon kam yang il kum do ban husiar bangan no ya khlia than oi tang gitu ki badon kam ban de chini satai hi don kam hi ani ki nong rep le si ha ling kha hi don kam hi ban don ndrei ki ban chu sang kai chini satai pat kam pat de ka por ngi ba in pulut kai ki por
haka banyele kemen sopa ani banya shat ya kemen agi ke ba ngi hin ki ski jungi menta ke alit mo ngi ya kemen sopa ngi penlut di kapo ngi haka banya don ki jakapat ba banya kemen sopa kini mut kampat da sode yang haka jingi barit jonga ken tila kum tang ki jing don kam jungi tingi la hi ban sorkan la da kapelat juga don hi ki jing toy yang hi tang pang inang pan suat pat dal di